Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum shibentaban pansaknam bat kum kadak jong ka jingkan mau buram ya ka pannong lai ka badai ka riu yale lai loy bat ka riu slur jong ka hima nong klau ka basyong basa hak snong nong ramai bat kum kalat ban kentiu ya ka sap yale kai football jong ki samla kentai ka seng New Trap Ashik National Movement Eastern West Khasi Hills District kala penlong ya ka first pannong light women football tournament kerpang tang nagabenta ki samla kentai ki ban napok ka district Hagbalawan ye sementa dagi khatn riu teli gi kenhon nagi snong gi boper. Haga sengi sedang jonggane ke tournament ya kabala pelong haga snong mairang mission haga shitarik urisau arajar arpuar ka wa liulong kala penliem no ya ka ra jing shai da shigol lanot haga jing ilak kai ke benengkong kat baka maunai kala penliem no ya ka mausut da saugol lalai leng baka tie breaker. Lawan ban play perda ya kane ke tournament da uba korbor lang James Imle uba lalong kum ukongsan ha ga jingi don rengkat uba shan lang warjri uba lalong kum sembot kongsan u acting basan jong ka kor lengdo nong lai uba manli lengdo u president rangba jong ka han sengkme uba lamprang karbani u president ka amda uba kitbok thaba uba nixon doling Kidkot bat kinong kitkam jongahan Eastern West Khasi Hills District nolor kiway. Nagaliang jong katanat pulit kamairang police station kibawan ban yadon rengkat lang hagani gajing yalang play ya ka tournament kalayo ban pensyai paitba halor kapang kajing sya tombor jong ki kentai bat kajing ma kabami na kajing syong kha khanna. Ban syukut tang ki khana ban syukut tang kajing ekren ngasngu ba kamdun jingmut. Andai kalau dei kapor Yangi bangin peni lagakam baka kerteng jongka kanum lipno nagane kadong makathain kajungi bat nagane kajela kabite kajungi baro gawai batei halor kani kanum rim gilerai bagine ikut balakum no in penlong no nakawai ka program ka pakerpang nagamenta kisamla kanthai kursi benta bangin ai kerteng ru aka kerteng jong ka riuslur Badai hukum kata kapor ngile keren, ngile penbej ke komiti jong ke sport komiti, badai kata ngile menjur, ban penle no daga football, naga benta jong pi ki samla kan thei, komisi benta, ban ai mensim, ya kasap katalen ke jong pi, ki samla kan thei, babang ipet akili kisi ke benta kalar don me tang jong ki senrang, mumi kalalong kumpul seri palat, bakladon kam. Ya kabangin rano ya kasap kapong kajong pi ki samla kan thei ha ka bede bat ka kami ala kai football badai halor kata kanung rim ila ya menjur ban penlong daga jing ala kai na ka banta jong pi ki kan thei bangangai scamru bakane ka tournament ka bangi penlong in penra pai pa ka ka por bakanam kut tanga ka ka snem ka pamenta andre kan ye beteng aman la usnem aman na kajingya janti jong isnem na wisnem hawai pan akan tu hibi ki samla kan thei ro ar to legitim kiban yakun ha gani kapor ba tu tolong kita ki samla kan thei ke baslur wat puri ya kasap katalen ke pi pidon ya ke boleh lo ai pi rei ke te kapor pi ka kabu pi ba pen i sha kapor thei lingba ki sap ki pong ki jong pi kumba ka panong lai kami sekhmat nagamata kita ba jong gari berkajai beriu ngapon wara matun seri magari kaporu nagamata jong pi kisamla kan thei nagamata ka kami alai football ngamla ban klet sisa hakin kisngi ban syudap ngidang dap ban rakhe yak sngi lengku yap jong ilit mai joping stone lindo ibala trishton nagamata ka hill step bat ngilabo kajing kan mau yi kan mau buram ya kalengku sngi yap ka jong i Hanre kabasngo kan sko tanat susu kalong ba nakaju kajat tukur mi sekari uluk kentai kabakam krau kabayabut dukun jongka ne lada uduk siu ne ngarung amtep hanre ulabut katinjat jong apanong laj bat manta nakaliang jong ki seng balang ngala yusngo hadin makaji kandu berkaji kerang kilaong bakila persang ban buno ya kasngi ban kan mauru ya ipanong laj
kum kasngi lekhu sngi yap ka jong i lekas ka sngi ka bakar pang ka jong i tengah kerman skam kum ka jing yosno ka de hakan riu tarik disamba bikin penbat tengah kerman skam nakaliang jong ka sarkar kum ju ya kani ka bantap kin shim tengah kerman skam bapi kum ki kan thairu kin long kin nongbot ya kan uksa kum ba ka phanong lat ka him ka buram ma ka akor ngi ki khasi khara ishania ya kilong kmi ki kan thai pantai ya ka ying ka sam Kajingyang ka jong pi hang ne kum ki kun kan thai kan mau ne ka wei kam ne ka dut khamat ba pi wan le kai football hang ne kane ka jingyang ka jong pi ka pan pau bai ka jing slur pa ka jingnut ka jong pi pan paniar ka dor ka bor ka jong pi ba pi don ka sap pan le persha ya kiru shenrang ru kum ju namar ngi ki shenrang kum khasi khara lada kim don kilong kme gilong kita ki kun swet habakut kasngi tengah kerman skam kan ka jingyang le kai ka jong pi kan long kaduksa om tang yang i hang ne kum ki kun ki hab ki barit hanrein na kabanta kalaway ai kuble shibun ya kaseng HNM ha bakal organize ya ka kam ya ka football bakan long kasenjam ka baningkong banginjam nang ne shakmat para kaju ka por ngayang haning ngan supin itu ep kendiat ngaru ngadai uwe na ki uno yalam ya ka way ka foundation ka ba ngai kerten ka green tech foundation ka ba ngipet na kabanta ka kut ka suba jong ka may mariang kabangi ngirung idan shibun kinong yalam kinong ya pet naniki volunteers kiban pet na kabanta ka bha kamiat ha ka bede jing khut ke jing suba jong ka shnong ka thau hakal leng ka jalami ka halia hi bar ka we tengah kerman scam banani shakmat na ka seng HNM ru kanis nok tilang batngi ka foundation na kabanta banepet ya kikam kijama ka bede ban penne pansa kami mariang namar PUI ya kini kisngi baladap no kibabun kiseng balang kilami Henry kendian gut banpet fokus na kabanta kami mariang yaduna tenda kaliang jong aku mukun samlaru ngiadan katu kani gut kikun samla kibangi lais nok tilang baniarai tanggawi kesenjam na kabanta kari baka jaja benriu kidon kinong yalam Henry na kabanta kami mariang rukumju ngidai bandon kinong yalam tenda ta katau ngilastang matseng ya ka foundation ka Green Tech Foundation na kabanta banpet namar kini kising ngilayu iru kiladon ka fine na kabanta ka jalla ka jongi adu shito krur na ka NGT namar ka jing jabo joki wadu nan seperti bepi kendiat ka jing kut jing suba pindum ya keran tang habar ka jing stang kalong nala ying ka jing stang kalong nala pihi namar ka bakam kong san nar ka mensem jong pi ka kut ka ying ka sem ka kut ka lenti ka singking ka kut ka jing long jong piru ka kut papi kum ki kun samla kum ki kan thai ki be don lang hang ni om tang ki football tim kita nang ni ada kita anu kini ki cricket tim ru kita nang ni pi pinlong kilawai nak banta kan ni kadong kathan ka jongi Eastern West ka jongi kan ada district ka batmai kan mau ni ka wai yai ne bat kan mau kan diang ya kan ni bat pin yai le bat pin poi sha ka thong ka ba hajrong tam pani ki wai ru kumju bo ya ka thong ka ben simu jong pi bat pin nang yai jot nang ni sakmat barra ya ka burom jong district hiru kumju kum ka phanong laj ya pi kum ki kan thai kan mau ba ka bor ka jongka kalale ngila kan mau ka ni kasngi kan men scam hiru pin thau ya ka we kasngi ya ka we ka lenti na ka pata ka we kasngi ka jongpi ba pin job ya ka thong kum ka ni le kai panwan ro burom baru ngin kan mau burom ka ba khadu ngadai ikurs imli asu sarong ngela du ban patip ba hakane ka dong athan jongi ngidon kiru khrau ki ba kham khrau shu kan ni ngut ngidon kham tam sa umati rot sing simli ujongi rukumju tekane ka pan i ba hakani ka dong ka thang ka jongi ngem dai ki breu ki ba sa din nani ki ba duna ka jing buting parkhat ngi sngo thu shai bangi dai ki breu hi ki ban long kinong yalam kan ne ngi don mata la yu itu ba sisa ngi bon kinong yalam nani ka dong ka thang ka jongi kerman skam piru ki kun samla don ngane man sim badya yale badya ai persang ada phimna ban siso ha ka we ka sngiru phin sa siso kanang dai ka sien ka baning le se ban pelong ini ka phanong lain ma kum si benta ban kan mau ya ka wei ne ki reu kan thai ki long kme ki kun samla kan thai ong ka bai kun ya ka jinglai loi na ka ti jong ki phareng hakini ki sngi jongi benta ngi ik babon ki samla kan thai kim de shuk bedang long misale ki la shlor ki babon ha sports ngaji pelong yin nam ta ki senrang man kapor dai kan ni ka sien baning kong le se mo ka ban pelong ki tournament kan nung ka ben mene ka tournament ka ban kong la de ban pelong yu i ka jing la jong ki samla kan thai ban ni le kai hare ka jingli ka long menta ka long kene ka dong ka than ka jungi ka bala ju sei ka ru kraw na ka por se ka por hadum tangim simla su ban sei ka ru kraw
kalau kedong katang kalau you say let's say sportsman nagapor sekapor redu mentagi jakno balai gini jakno nomor ba kamdon galawai go pernah tengah aku boleh kerpang ya ke H&M ba fidon ya ke vision de ban kentiu ke sports tang ya ki samla senrang re ya ki samla kan thai kum jo kum ki khon samla gi bala julong ki nong ya da ya ke jai ben reu ki nong kersiu tia ya ke jai ben reu menta fi kersiu tia ru ya ki samla gi jung ya ke sports ma la kanutli bon senam ngli ngim shim yo ya ka jing trekam jong ka sport department hakani ka constituency ke jongi nane ha ka wei pat constituency ngim ju ya ka jing trekam jong ka sport department ngam tip kile ayu handai ki babon ki tournament la organize da ki kunhuan jogi seng bhalang ki organization ba fair te kala dai ka por pi ki samla pen perkhat limda don se ki seng bhalang ki bak siu thia ki jai ka sport ese imat ni duna sha ki nongalam agni kapor na shuan man nganam shimi kapor jong pi tang kwa ban kren chibun lese ka shkwa ban ai tang ji kurku gerdo ile bhai ka sports kam de ban chukut tang de ka ba kongsan glong nang ya chikmat ban ya light na gijing light na gijing ma ji masau na gijing sneo kam tam menta gijing sneo kam de tang samla senrang gijing sneo kolong du samla gan thai tenganam kren chibun man ngatep mashuan ai tang ji kurku gerdo ba artes ine shem na kapor nomor ba kini kapor nang ya tengai ai ji kurku gerdo ai ban ka tournament kam de ban kut tang menta kan kani ka tournament kandang la ban beteng na kapor bat desi kadi ka jing sedang jong pi kum ka H&M kan kesiu tia ka sport department ba ka sport jungi kam dai tang ka football menchua ka sport football ka tan tai kin thai da ka jing kesiu tia jong pi om menchua ka sport ka dai tang samla serang ka football ngai skam ba jing kesiu tia jong pi kum ka seng kan perken mau ru igwai nalor gata kan perken mau ru igwai pat ki benta jong ka sport bat kan kesiu tia ya ka sport department te tang kini kitien ba kendiat ngai ji kru kedo ile ba mo ha ka jing le kai kin mau ka discipline kajing buram merkeliang dai menjadi dom bat ya sport spirit kajing tumu ba kongsan jongka H&M ban organizing de program kam dai tang ban penkiu syafang dai pen iya ka sak jong pi ba pidon reka ba kongsan dai kalong ban ken mau buram ya ka wei ka riu slor jong kari bat ka ben riu ka ba mi na ka ka jaka ka jong bat ngasu thuro ba kane ka tournament ka ba ka H&M ka organize kalong ban tip jingkhang ru ia ka sarkar Meghalaya ba dei ban itu ia ka phanong laj kum ka reuslor jong ka jaj ben reu bat ka reuslor jong ka stat hibor ka wei ka bala palaj na ka jingsa tombor hakas to sarkar British agis pas nam menchua bat lese kane ka jingkan mau jingi kum ka jaj ben reu kane ka jingkan mau jungi kum ki samla jong dong kathany kalong ro ba ngin kentu ya ka sarkar ba la kumno de itu kerpang ya kane ka reuslor jong ben reu da ka ba ai ka state holiday kum ka dak jong ka jing burom ya bat kum ka dak jong ka jingkan mau ya ka balong ka wei na ki reuslor jong ben reu ka balai khon do yap na ka kti jong ka British government hak to por bat kadwai ngashkwa benong yipi ba kum ki samla jong ben reu la ne kum ki di khot to H&M di kwa ba kintang mi biang ki phanong laj nak banta ban yada ya ka jaj namar kum galong manta la san pho tam tali ki snam kum ka ben reu kum ka jalang la jio ka jong ka step ka bapura house nam 1972 Henry gina chate syakum habubun kaliang gina chate syakum haki sai kodot te namar kata kane kesngi kedai kesngi ka kerpang ba kum ka seng bat kum ben reu ka ba ni kwa ban pinmi su shibon ki phanong laj ki ban wengi ki sok kodot ki ban wengi ni ki sai kum sai te ha kane kari bat ka ben reu bat ka wei ka skwa bonong ba ki klor hasit beneng kim thaba klem kamet bat ki khawaj jong jai bereu kimme la da klem ke jingile bat kentang ye wai suap ngan song na kwa ban kentu ye pi ki samla jong jai bereu ba haba pi la kai kire ke bendon ka mensim ya la kai bat ngan su tu ye pi ha no ko jinge kon don ba ka jing job ne ka jingram bat ha ka jogo por ha ka ne ka jingile kai football menta kam dai su kata tamasa kum ki por monsua kam dai su ban su le kai so tunat hare
ngai thu ipi pen kam hok kiaga sap ka phong ka jongpi namar ka jingele kai sport penta kan dai kata ka factory ne ka khana ban ai kam ai jam ya phi ki samla kham tam ha ka ne ka por khadu kam ku jam penta bat ka jingele kai football ne ka jingele kai sport ni su thu ka don la ka jong ka dor ka briul ne ka no ko samla ka ba smart le kai sport kayo ya ka met ka bisa baklan kayo ya ka jabing ka baklan ka parkhat ka perdain ka baklan but kayo ru ya ka met ka basat baklan khnang ba ngila ban yada ya ka imlang salang jong ki kenthai khamtam han ki por kumba I pen kan mau mene I miss na po ka police department ba ngidon kam ba I kenthai bakin hap ban kilan met lane ki hap ban penek pensa ia ga jingile kai khnang bakila ban yada nakino kino kinong shun ban thombor yapi lane ga simet ka jongpi kumba kene ka riuslor jong jat benreu ka phanong lai kala yada ya ka pateng ya ka pakit jong jat benreu na benta ka jing thombor jong ka sarkar phareng ka phanong lai ka dei ka weina ki riu kan thai ka ba don ya ka mensim jong ka jing idri ka shnong ka ba ka syong ka sa ka dei hapo nong rimai hapo ka ba hapo jong ka hima nong klaus simship but kane ka riu kan thai kala pensa nam yala ka jong ka kerteng kala pensa nam na ka benta ka burom jong ki kan thai ka daw ka long ba hakisnem khat praspa arpu hunriu arpu nyau kaladon kane ka jing thmu jong ka sarkar phareng ya ka ban shna ya ka surok na asam banya lingba ya ka hima nong klau bat ban poi shesel het bat hakum kata ka por lati ya kane ka surok da ka jing thombor na kaliang ki bor sanchar jong ka sarkar phareng bat lingba ki bor sipai ya ka ba kilayo ya ka ban pentrai kam ha ka tu ka por bat ha ka ju ka poru lingba ka jingwan jong kini ki nong trai bat ki bor sipai jong ka sarkar phareng kila persyang ban thombor ban kini ya kini ki jaka klem kano kano ka jingseu bat kum juru ban persyang ban le dombor le thombor ya kini ki trai snong bat ki trai muluk ki balong ki nong syong snong ki baim ha ka ba ka miat na ka benta ka jingete ka jingepen bha yela ki jong ki snong ki thau bat kum juru na ka benta ka hima hi borok away ka jingwan jong kini ki phareng ha kum kata ka por kelawan raru ya kajing pentrim bat kajing penma na ka benta ki kentai ki kena bat kum juru ya ki reu pajba ya ki pajba ki hajar jong ka himanong klau bat lingba kine ki snem keba kadon hapdeng kajing sir bat kum juru kajing ngau jenjar ha kaba ki lami ki nong yele ki lami ki ruslur lingba ki bor hima jong sim tursing ban yele persya ya kini ki sipai pareng ki balong kinong penjot kinong thombor ya ki kentai bat kum juru ya ki kena hakaba kum kata kapor ka phanong lai ka weina ki riu kentai kabadon ya kemensim jong ka jing slur kabadon kemensim ka jing ik yala ka jong ka jaka ka puta bat kabadon ru ya kemensim ka jing ik yala ka jong ka jaj ben riu ya ki briu la jong ha ka por kadon ru kemensim jong ka jing snolem ka jing snosen ai kadon ru kemensim jong ka jing kwa ban yarab ban it yala ka jong ka jing im na ka benta ka kasnong katau na ka benta ki pajba bat kum juru na ka benta ka hima ka judgment riu baro bat hak ba kum kata kala tau bon ki buj kilat
kumno ban la ban penyap bat ban bekrat ya kini ki pareng rengkat bat kita ki nong trei ki ba le don bor hakabakum kata kapor bat lingba ki buj kilat ya kaba kala perkat sengi ha kita ki por kumta kala yo banya subuj ringkat bat kisipai baslur jong tiror sing kala yo ban penyap palat ya kalai pu arngut kisipai pareng haki thai nong rumai nong klau haki snem khat praspa arp kundai laipo bat kelasyakem bat la set yaka lawan raru yaka hamairang kumba simit ban set hapo mairang den rei namar ba kisipai pareng kidon kijing snouting ba kene kamairang hakata kapor gila kambun breu bar gila kambun kiying de kumta gila don kijing senguting ba kan mi kijing bar kijing klumar kumta gila ra kloino yaka sapo nong klau ban set hapo ka bangalo jong kine kisipai fareng bat klami kajingele kajingakun jong kipaj ba jong kahima nong klau klayo ban penpra ya kata kakut bat la pelaj imru ya ka panong laj hadin bakala laj nang ta kamdon ke jing ting bat kamdon ke jing smit tenrei klai lai yailong kanong yalam na kabenta ki long kmi kentai bat kum juru kalalong ru kanong ai mensim kabahakmat na kabenta ki nongbut kisipai jong tiror sing kumta kalong kmi kabapen pau ya ka mensim jong ka jingle persya ya ka jingle donbor jong kisipai pareng bat ha ka ju kapor kalayo ru ya ka jingshan ya ki pajba ki khun ki hajar jong ka ima bat hapdeng ki sngi ka jing im ka jong ka kumta kala klatno na kane ka pertai haka hnriu terik jong Disember haka snem khat praspa sanpo kala klat na ka pertai kum ka riu slur kumta ngisngau don bok haka bakum kane ka sngi baka seng new trap achik national movement ya ka ba lingba ka mensim kaba jeliu ke jongki kamen sim kaba scam bat kamen sim jong ka jing age ka jing kan mau na kabenta kane ka riu yele kabadai kan ka riu yele light lut persya igi pareng kabalong ru kanuksa na kabenta ka jaj ben riu khasi jongi bat kabalong ru kanuksa na kabenta ki kentai ki jongi ki riu kentai ki long kmi ki jongi ki balong ki nong tei ya ka jing kasem ki nong tei na ka benta ki khun kikti bat ki baju ai men sim na ka benta ki rangba bakin mi bakin trei bakin pendep lagi jong ki kam te kumta haka bakum kane kapor ngas ngau ba kalong ka biang bat kalong ka khubor ka ba sngotenat na ka benta ka seng ya ka ba kipen kan mau biang sachisin ya ka ban budin ya kane ka longkmi ban kerseu thia ya ki samla kan thai ki jongi ba syakmat jong pi ya ka ba kiladon menshua ki longkmi khasi ki ba don ya ka mensim ke jing ich na ka benta kari ki bla yale teng na ka benta kari bat ka jaj ben riu persya ik pareng phiru menta phidon ya ka ju ka thong ya ka ban yale na ka benta kari bat ka jaj ben riu ban wanra ya ka ri ka batip ya ka hok long breu man breu bat kum juru ya ka ba phinang roi ha ka jing im bat ka jing long ka ba bha ka jing phi ban wanra ya ki imlang salang kabayaj bait kabayaj runti bat kum juru lingba kane ka nuksa ba kane ka riu kan thai ka riu chlur ka jongi kalapau
ha kene ka ri khasi jan tia nga ngai scam ya ka ba phinang but nuksa phinang long kita ki klor ki bapau ha ka liang ka sport la ka long ha ka football la ha ka long ka jing marep thong la ka long ha kino ki jing le kai bat kino ki kam ha ka jing kendu ka jong phi kum ta nga kit bok kerpang na ka banta jong phi kum kino le kai kan thai ya ka ba phinang kiu sha prang ha ka jing le kai ki jong phi bat nga kit bok ru na ka banta ka seng ya ka ba kumba phila pen I ya kene ka nuksa ki jingjau ki umjer ki baret ya ka ba phi phila yo ban penjau ha kene ka madan ha kene ka jaka ha mairang bat kumju ha kene ka thanyi borokawai kan long ru ka nuksa ka ba ha ka ri bat ka jaj benriu baro kumta ha kene ka por ngai khublei ya ka ba phinang kiu shaprang phinang tur shaprang na ka banta kathong kababa kaba phidon ha ki jingmut ki jingpurkhat bat kumju ha kamen sem ki jingphi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.